Kublai Fibro ki perlok pejor ki baju santanan ban sengap ki video ha kane ke channel. Te perlok ha video ko bangala dep ngalapen pi ya pratli kiri ki balarung si fi faul ko house name arjar khat prabat ki badurung menta kasamoy. Henry ha kane ko pat ko video ngene pe ki ipat kiri ki balarung hakata ka jaka jong kita ki pratli kiri ki barung house name arjar khat pra. Dia limtang ngini pa lengba kan ni video ya kita ki pratali kiri ki bala rung salan haga jaka jang kita ki pratali kiri ki bala dorong house name arjar khat pra hoi dan kiri ki bala jorong house name arjar khat saw house name arjar shipel badan pat kiri ki bala shim da ki house name banya rung ka fi faul ko jones name arjar arpoar tilimtang ngini pa Ti perlok habangis dang na ka group E ki arteli kiri ki ba klem rung house name arjar khat pralane hakiwei ki snem ka kata ka yo rung menta ka smoy namar badai ka host rengkat bat ke I kada hagane ka group E dei arteli kiri ki ba pi klem yo I house name arjar khat pralane hakiwei bat ki snem Habangi pai chaga group biru kadon arteli kiri ki badurung house name arjar khat pra kata dei ke USA bat ke Wales Henry menta ka samoy ke USA kalawan pai biang kat ba ke Wales kalado labon kisnem Haba pai pat chaga group C dei barohi kiri ki dei ki balarung house name arjar khat pra nado ke Argentina Saudi Arabia Mexico bat Poland kirung baro house name arjar khat pra bat mentaus name ro ki wan pai biang Hagane ka FIFA World Cup Jones name arjar arpoar Habangi paisha ka group diro dei barohi kiri dei ki bala rung house name arjar khat pra nado ko Fran Australia Denmark bat Tunisia Haba pai paisha ka group E ro dei barohi kiri ki barung house name arjar khat pra nado ko Spain Costa Rica Germany bat Japan Haba pai pat ka group F dei ka Canada ka wei na kiri ka balawan pai biang sya ka FIFA World Cup hadin bon peusnem ka dorong menta ka semoy Canada ka community bahkan yelek kai bha kan yakun persya ya ka top team kam ka Croatia bat Belgium Haba pai pat ka group D dei ka Cameroon dei ka jorung hakis nem baladep Henry house nem arjar khat pra ka knem yo rung Kat ba ka Cameroon ka haban ikon persya ya keri ka bapau kum ka Brazil Serbia bat Switzerland Di perlok habangi paj ka grup bakado dei ka Kana ka dei ka wei na kiri ka bala jorung hakis nem baladep Henry house nem arjar khat pra ka klem dorung bat menta ka samoy hakane ka FIFA Jones nem arjar arpoar kalawan pai biang Henry ka haban ikon ya ka klub Portugal Uruguay bat South Korea Te perlok kini kidai ki pratali kiri ki bala rung kemai la ban ong hagajaka jong kito ki bala rung house name arjar khat pra kumba ngala ong dan kiri ki bala do tang house name arjar khat pra ki wan pai biang dan pat kiri ki ba shimpor da ki house name ban wan pai biang sha ka FIFA World Cup di tang kini ngin saya kendo pada hakawai video panam kalian highlight bat share ki perlok jong pi kublai shibona